Pừng Kyrniom Ngi Kyrniom ShaPoh Mình xem ca kiến đề tăng chút nhiều ki jing tem banyo hashat kat no men sim kak men jing men idur ngin pos gille mentangin ya shat ngam perkat ne kusle Kyrniom ShaPoh Kyrniom shabar tang yo shen la biang ban kham shing Ai ka jingger wai bay babar one shot Hanoi ngin ya kir hoi ngib ya kabit ka bahir what ai li ya ki wei ngin la da de shin rang ne kin te shot shot kille hoi la da fi don la isam la jong fi shim ya I pen shot hoi hoi ha jing bang isur shot baro shimi Shat yaki way what pen wit shat hala isap yaki way what pen skap kapor bang shat kapor bak men yangi haba hit ki jinger way imtip lamit ne sha Kyrniom ShaPoh Kyrniom shabar tang yo shat labiang ban kam shengain jing sing si shat Kane ka po ning no pan sa pay shot shot ai ka jinger wai bat one shot Hanoi ngin ya kir hoi sngeu ya kabit ka bahit to what ai ai wi ngin la da de shin rang ne ken pe shot shot killing hoi la da pi don la isam la yong thi shim ngin late daki bos ma pher ba fer shaj ngai ngin her ngin skiu fe kane ka por ngin shat kan gut sindo shat shat ai ka jinger wai ba bang one shot Hanoi